Khubor ka Batesi TV. Pule MBBS ha India ne shabar ri kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bad kiwei kiwei de ki ri, ki dei ki top medical colleges bad ruh ha ka dor ba biang. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. U IPS officer ba la shongthait, uba la don mynta 88 snem ka rta, u Inderjit Singh Sidhu, u la mih na la ïing man ka sngi ha ka por 6 baje mynstep ban pynkhuid bad ban lum ïa ki jaboh jabaiñ kiba ki briew ki bret pathar harud surok ha ka jaka kaba u shong u sah ha Sector 49 ha Chandigarh. U Singh u dei u IPS jong ka batch 1964, u dap da ka jingsngewsih kaba khraw ban ïohi ba ka Chandigarh ka don ha tduh duh haba ïanujor bad kiwei pat ki jylla ha ka jingpyntreikam ïa ka Swachh Survekshan, hynrei um kwah ban khñium lane ban kynnoh ïano ïano halor ka jinghiar ka jylla ha ka khuid ka suba. Kumta u la rai ba ha ka jaka ban khñium bad ban kynnoh ïa ki briew, kan bha ïa u ban shu mih hi da lade ban pynkhuid kat kaba u lah ei. Ha ka por ba u pynkhuid, u pyndonkam da ka kali dieng kaba u la teh lang ha ka bicycle jong u ban thep ïa ki jaboh kiba u la lum. Bun ki khynnah samla kiba ju ïohi ïa u kim tip ba u dei u IPS officer ba la shongthait, hynrei dei hadien ba la saphriang ka video jong u ba kiba bun ki tip ba u dei pleng u IPS officer uba la shongthait. Hadien ba ka video jong u ka la saphriang, kiba bun ha ka internet ki la ïaroh ïa une u tymmen uba la 88 snem ka rta. आप देख सकते हैं कि एक ये बुजुर्ग व्यक्ति हैं, सेक्टर 49 में रहते हैं। ये पिछले कई सालों से स्वच्छ भारत के ऊपर काम कर रहे हैं। इनकी उम्र 80 साल से ज़्यादा होगी और ये एक retired IPS officer हैं पंजाब पुलिस के। मैं तो कहता हूं कि इमीडिएटली भारत सरकार को ये ज़रूर देखना चाहिए कि इनको सबसे बड़ा अवार्ड स्वच्छ भारत का मिलना ही चाहिए। ये अवार्ड के लिए काम नहीं करते, लेकिन मुझे लगता है कि ये अगर ऐसा इन व्यक्तियों को, अगर हम इनको यही आगे आने चाहिए, सो that लोग देख सकें, लोग इनसे प्रेरणा ले सकें। एक 80-85 साल का बुजुर्ग जो 1970-80 में ये रिटायर्ड, 80 या 90 में ये शायद रिटायर्ड हुए थे। ये देखिए, आप कोई चीज दिखी, ये देखिए, उठाया इन्होंने। मतलब, शायद ही कोई व्यक्ति पूरे भारत में होगा जो इस तरह का काम कर रहा होगा। सेक्टर 49 चंडीगढ़ के ये रहने वाले हैं और IAS IPS society है, वहां पे ये रहते हैं। मतलब, आप देखिए, मतलब, ये बहुत बड़े प्रेरणा के स्रोत हैं हम सबके लिए। मेरा 1 साल तो बचना ही है। तो आप सबसे मेरा निवेदन है कि जो इस वीडियो को देखेंगे कि आप सभी प्रधानमंत्री जी से, होम मिनिस्टर साहब से, गवर्नर ऑफ पंजाब से और चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन को तो जरूर देखना चाहिए कि एक ऐसा व्यक्ति चंडीगढ़ में रहता है जो हमेशा स्वच्छ भारत के लिए। आज चंडीगढ़ को 2 दिन पहले नंबर 2 का अवार्ड मिला है। वो 2 का अवार्ड सिर्फ और सिर्फ इसलिए नहीं मिला क्योंकि यहाँ की एडमिनिस्ट्रेशन काम करती है, बल्कि ये अवार्ड इसलिए मिलता है कि ऐसे 80-85 साल के बुजुर्ग इस देश के लिए निरंतर काम करते हैं। और ये कोई आम आदमी नहीं है, ये वो लोग हैं जो बहुत बड़े बड़े पदों से जो रिटायर हुए हैं और अब भी देश के लिए ये काम कर रहे हैं। ये मिशन है इनके लिए। जय हिंद, जय भारत। Wat pynlehnohei ïa kane ka kabu. Ki sopti ïathoh kiba bha bad shongdor naduh 40,000 haduh 60,000 tyngka. Mynta phi lah ban ïoh ha ka dor 30,000 tyngka. Ïa ki sopti ïathoh ba shongdor 70,000 shaneng phin ïoh tang 50,000 tyngka. Ym tang kata, kawei ka sopti ka dei kawei ka design tang na ka bynta jong phi. Wan jied noh kloi na Mawlai Mawroh bad na Motphran. Phone noh mynta ha u 943657738.